Kublesi bone pi perlo ke bala page gani ke video ba kwa pi page adu ba kod jong gani ke video namar agar video pen pi ya gani ke snong ba compare ke snong ke ba de ke tan snong ke jongi lane aga jala jongi ro kam pa jio snow bandon bu di snong na ga tan not is ke jongi ro oi aga ne ke snong ke brio ke jong snong tang ka por liur kumbasan du banai ndre nda poi ke banai talang ko de ke brio ke snong ke hier no ke jaga ke ba kham sharum ke ba kham saat ke ba kham madan namar bahag ni kisnong ga jur lo jing hap tha ban haspan iru pi ba khot jong ni ga video ya kan ni kisnong ha ka por tlang ka long kum no ba ru ka no ga jur ga jing hap tha kan ni ga kisnong jong ki ka bangal ayo man rum hadin bangal ayo ban pan jing bet na ki try jong ni kisnong bangan ring video bat bangan rum ka po jong ni kisnong an pet kai ni gi ying ki sem gi jong ki namar ki ni gi ying ki sem ni thui pi ki po ni gi ying ki bala dab de ki spa snem ki thu kana ki brio ki ba shong ga ni kisnong ki om gini yeng ki ki bana du menandai le se andre ki la yai pen tmai melu mala ki don ki yeng ki bala ars pas nemru awat khajing si sha ki la yai pen tmai andre ki thu ba ki la shong snong ka ne snong na du ki spa snem ki man shwa man tai ki la don ki homestay ru namar ba ki don ki brio ki wan shankai ka ne snong ka por liur ki brio ka ne snong ki long ba 3 stom ki ba 3 minut phila bani ki long ki miru ki ket jengket ba la karta ka bala no kejong teman kejong ki ndai ki long brio ki 3 stom ki 3 minut ngan peni pi nei wi pa yet ayo ban yakran ba pi la bun sien ba ju thu yang as pang gani ka than kumno ke jinglong ki por ki bam chwa bat manta kumno ke jingkla ila don du nyo kon du snem kata dei dang 3 stom bat kane ke de snong ka ba itna sisa ka por liur ki don ki dingso ki jor ki jab ki blang ki masi ki ri ke de snong da de ka por liur Andre aga por talang aga ni kusnong nda piu I mdon brio mdon mono basong mdon mono basa aga ni kusnong pi bun hi ki brio ki basong aga ni kusnong ki im aga rap karyang aga ri jing ri bat kalsong kusnong ka ba piso ternap sisa banwan tang kajing kanja kajing jar jar bat ki brio ki song suk song sign aga ni kusnong ki atrelang ki im na kajing im minot ki jong ki kam rap langkha ki jong ki hangni ki thongi ki jor ki jab jong ki kani kade khamharum na kane snong andre kim sna yi nga kane galang khana mar bakin yo ki ni kane ha saudong saukun jong kane snong ki don ki riat ki ram ki ba isher khe pio ban yi kane ka wa ka ba he namar ka jing jor plat jong ka jing set ka por liur te ki lum tha ki nakata ka daw kane ka wa ka he kane ka wa ka ba he ka gon kane ka ba jungot kam dei na ka jing slap ne na ka Andre kadai namar ba ka jing jor pla jong jing set na kata katao kini kilum tha ki badon kham se jorong jong ne snong kila dang met kila dang hot na kapos kapor na kata katao ka penlong ni ka wa bakan he mentang ni pet je ne snong kapor telang ha kapor telang ki brio ki namar ba ki surok ki blok na kapos kapor na jing jor pla jong jing hap tha nang ta ki ki ba di bam jong ki ru kala lang tha lut ha ne snong bat kam don jingmi e ka portlang na kata kata ki brio ki hier no aski chaka ki ba kham sharum na gna snong khnang ba kin yo ban trei kam ki jam jong ki ba kin le ki no kam ha ka jing em go jong ki pi e ka portlang ha ka chaka ka jing hap tha ka long ka bajur bat ngala yo ru ban ring video ye ki yeng ki sam jong ki ka portlang hadin ba ngala yo ban pan jing bet na ki volunteer snong ha ka snong de ka portlang judon ki ru ba i ba sa ka snong baro kila let no shikwe bagi jaka bagi la I no ki jing ki sam ki jong ki kumne kila ra no ki jingri jing top jong ki jing ki kitiar ki ba ma ki don kam ndre ki don tang katte katu kan nemut ki volunteer snong ki ba ab ga snong ka portlang pi kate ka tadem ba mi kum tu pi kum kal o ndre ute umde o kade no ga jing twa jong ki lum tha ki ba kham se jong ma ga jing khyap lo jong tha ka portlang te kapen mi ber kapen long ya kate ba kin I kum kal o pi ngalong ke ba so ternat banyu I ko ke snong di ba compare ni ki jaka ki zomi kumba pan I pi na ka tu ki video ka ba ladap ba kini ki so ki long ba compare ni ki so kini ki so ternat but ki he ki san ki jaka ki balong ki lum tha kumne na ka daw ki comment but ki so comment ba na ko ko bertelang kini ki so na ko ko liur ki compare ki hap no su jong ki nang ta kirai kho ki rena ka ko portlang ko de kilong de pungai kade ka tu ka wa wa pan I phi ning kong ndre ka pher sibun ko portlang mar ko portlang ga jing kriat kilong thar kum
nak kata-kata kawa lit ba kami tenat ko portelang ba nak ko yor te kubresi bon pila ape je kini ke video do ka bakut